Peit kane ka shithi nga ïoh da jingthiah jong ka. Mei, Pa, ngam lah ban pynhun ne siew kylliang ïa ka jingbha ka jong phi ba phi la pynheh pynsan bad ri sumar ïa nga haduh katne. Nga la leh pyrshah ïa phi da kaba nga la ïeit ïa u Raymond bad nga la mih na ïing bad leit bud ïa u kat shaba poi. To leh katba phi sngewbit na ka bynta jong nga, lada phim kam khun shuh ruh kam lei lei. Hynrei ban im khlem u Raymond ngam lah. Wat wad shuh ïa nga namar nga la leh ïa kane da la ka mon sngewbha la jong. Ngam tip shano ngin poi hynrei tang kawei nga tip ba ngan im ngan ïap bad u Raymond. Na ka khun tam sneng jong phi, ka Susan. Shuh shuh, kumno kmie? Kumne kein kpa, ka khun thang, ka mih na ka doh, ka bam ïa ka doh. Ngan ym pyllait satia ïa ka longïing longsem jong ka don. Katto mynshuwa nga la leh, nga la pynset patok ruh hynrei kata ruh pat thngan. Mynta ngan ai kes don sa ïa u khun jong u. Pa, ngan pynïap snem ïa utu u briew. Katto mynshuwa nga la ai jingsneng ruh pat thngan. Ïa kato ka Susan ruh ngan da ïoh ngan pynkheiñ ba kti ba kjat. Khie leit wad ma me, wad jingtip ka don shaei. Raymond, te ma la thait te ban ïa lynti. Mama? Eh, what? Alright, ini yang susah, Mama. Eish. Ni, Gabriel. Ïa ka pyrsa. Na? U jila pa ïa ka, so. To, shong. Peit shane Raymond. Haba me la shim ïa ka jinglong rangbah, te ngan ong sa kumno pat, ym dei ban sngewthuh ïa kata. Na ka liang jong nga, nga ai tang ka jingkyrkhu kyrdoh ba phin im ha im ïa. Ïa sngew. Wat lada phi dei ban ïaid shibun ki jingeh, nga kwah ruh ma sleng ma kraw ba phin ïa long kawei kumba phi la kular iwei ïa iwei. Ha kawei ka sngi, kmie kpa jong phi baroh arliang kin sa suk hi. Lada ki ïohi ba phim lah shuh ban ïakhlad. Peit shane pyrsa. Phi, ba ju leh ïa kane ka ïing jong nga. Shet hi, bam hi, leh hi, peit hi kam ka jam, ka ïing ka sem. Ong da khubor, ong pynkhreh na ka bynta jong phi. Leh hi kum ka ïing ka jong. Raymond. Hei, ïalam. Peit, shet ka tiew to, bam hi, shet hi, go. Hello. Oh, nangta shaei lei Mendon, ym ju ïakynduh shuh. Nai pynkleh lei. Kynduh shano? Ym em myrsiang tu syiar. Te kumno pat me phone phone ïa nga pat? Nga bna. La tu khun syiar em na shnong. Ka dei sha nong kumno na? Me ong shuh kumno me? Nai thok lei. Namar i mei jong me da kylli ngam nem step. Ïoh nga tip me don shano. Leh kumno me, haba kim ïasuk te, hap leh da ka kam em? To me, tang ba ban kylli than ruh nga sngewsynei. Nga ruh nga sngewthuh hi. Nga shu kitbok ba men ïa shah khlaiñ. Tang ba te me hap leh rangbah noh me, duh mynta, ma me la shim ïa ka jinglong rangbah te mo. Te me don shano mynta? Sha Bhoi, shane khap Assam. Tang ba ïathuh lei ïano ïano. To me wat tieng. Ngam ïathuh hi re ïano ïano ruh. To me don bok, ngam ïa shah khlaiñ, im suk im saiñ. Tang ba, ei. Da don kynthei shitu ba kham ba briew pynkylli la nga. Ni naduh bym don shi meh shane. Nga sngew kynjah me. Khnang ba nga ruh nga da sngewshngaiñ me da wan kai bad me shitu. To me ba lain ngan sa pynwad. Shane lei ki bun bha ba ïahap bad me. Peit lei, pynwad khnang lei. Tang ba da best pat. To me ngan sa pynwad. To me ngan buh sha lei namar nga dang trei. To me, la buh. To to. Balei phi pat thiah seh? Thiah kumno kein nga bad phi. To lei kein phi ruh thiah noh. To. Balei phi mut thiah la kumtu jingkyrshan? Te kumno pat? Ni jingleh bit te mo, ha ïing ruh phi thiah kumne se, da ki jait ba phong ba sngi. Te ngan thiah kumno pat, ni thait ïa phi lei. Khila sha kloi, ni. Ni nga lehraiñ ïa me lei ngan thiah kumne. O la wai lehraiñ ïa nga. Te thiah bad phi te hap lehraiñ em, ban lang jaiñ. Susan, phi te. Balei? Phi dei lok jong nga em? Ne phi dang kheiñ ïa nga tang kum u samla jong phi? Ni la kylli han. U lok ruh phi dei, samla ruh phi dei. Te balei pat ka ïoh lok ruh phi dang lehraiñ? To sorry. Te ïa kane te noh. Tang noh ngan ki jaiñ ruh. To ken. Susan? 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 Balei jia aïu? Ni ngam sngewkhlaiñ te. Phi tip nga la kwah ba phin wan naduh mynne. Balei kumta, Susan? Peit shane ka jingkhang, sngewkhang ba shu ïoh kumta. Kumta se. Ni nga sngew kumba nga la khang. Raymond, ngam sngewkhlaiñ te. Phi tip nga sngewkhia, nga sngewjaituh ha ka met. To, me lei, sa dih dawai noh. Nga sa leit thied ma nga, te nga sngewkjat sha nga ma. To. Mo. Raymond, I'm sorry. Sorry kaei? Phi tip, nga la klet ban shait sha ïa phi. Nga shong kai hangne, nga la kum noh thiah naduh mynne. Raymond, nga phohsniew sha ïing te mynne. Phi tip, nga ïeit palat ïa i mei i pa, tangba kim sngewthuh ïa nga. Jin lada dei ba ki suk ïa ngi ngim poi tharai shaduh shane. Susan, klet noh ïa kita. Peit shane, ngan sa kjat sha nga. Te da phi smat lang em phin tip sha ïa nga. Ngan tip. Shuwa katto ba shu phi shu wanrah. Kaei kata? Ni ngan dom noh ïa phi, tang mynta shi sngi ar sngi ruh phi la da klet. Ni nga pyndonkam te Susan. Te tu kan kaei kata? Ka kiss pat? Oh, hooid sha mo nga la klet. Na biang shuh ni, ym shu bang hap da ong shuwa nga. To se sorry. Dam ong ma nga lei phim kynmaw hi da long ba shu pynbor ma nga. To se Susan, sorry. Nga klet ïa te. To se Susan wat dam. Phi tip nga thait palat te. Ata balei bun ïa bad phi, nga dang klet. To se wat dam. Ni shuh ni nga thait bun ïa bad phi shuh. Ni jingdom riang jong phi te mo me. Dang ngam dom riang ïa phi ngan dom ïa no pat ken. To ken ki, leit pynshisha ïa nga. To phi ruh ki leit sa kjat shuwa.